Sen hakani ka step ka mta ai khublei ye phi barok ki men ki para ki ki jonga ki baju sultanat ban pe kini channel ka jongi ka lenti meneng way to heaven khublei ki jing suk ni ban khu ko do ya ka im ka jong phi hakani ka step ngadan ya ka khubor ka jong play kata ka dei ka good news ya ka ba ublei udan ka khubor ka ba bha nakamta jong phi ban kran hakani ka step ka mta ba hakani ka step ka mta ublei kran naga city ka ba ar jong pol nagal nang ba san ka khot ka ba khat nyo kani ga dei ka khubor ka ba bha namta ka jim ka jongi ya ka ba ka tin job le ka angkum ni ba u ai badan ha Khrist long jing thaw ba thymmai ba kita jing long ki ba rem kila do na hakmi kila jalong ki ba thymmai te kani ga dei ka khubor ka ba bha ka good news ding ba ka tin jong play ba uplay udan ka khubor jaga jing pen thymmai so chi sin ya ka jing dei ke jongi ba uplay kham tam ya ka jing ya lenti ka jing ba uplay ho yo le se ha ka jing im ka jongi yo sing la kum klat no uplay la kum phaide no uplay la kum ya sakma no uplay andai kani ga dei ka khubor ha kani ka step ka mta ba uplay so chi sin ukwa ban pen ya thymmai byang ya ka jing dei ke jong u bat phi ukwa ban me ban pen thymmai byang ya ka jing im ka jong phi ukwa ban pen thymmai ya ka jing lenti ka jong phi ukwa ban pen thymmai ya ka jing trei jing ta ka jong phi ukwa ban pen thymmai ya ka jing ma jing perkhai ka jong phi ma kham ta me ublei ukwa ban pen thymmai ya ka im ka jong phi te kani ga dei ka khubor ka ba bha ka khubor jong ka jing pen thymmai ka jong blei ya ka im ka jongi ka khubor jong ka jing map no ka jong blei ya jing long rem ka jongi baro khubor jong ka jing kerman ka jongi ba ublei unyo ban pen thymmai pa so chi sen ya ka jing im ka jonga ka jong phi la dang kloi ban wan show try kani dei ka step ka bang akwa ban bu ka jing kuntu namta ka jing im ka jonga ka jong phi kham tam namta jong phi ko ki para ki man ki ba ka jonga ublei udan ka jing pen thymmai namta jong phi khot cha ka jing im ko ba thymmai khot cha ka jing suk ka ba thymmai khot cha ka jing kaman ka ba thymmai khot cha ki ka lenti ka ba thymmai namta ka jing im ka jong phi da ka ba phi phai no na kani ka prathai da ka ba phi wan sha ublei ha kani ka singi ka ba mta